Naga jingter uslap hakamit sengibaar kabalane haduk menta ka sengibalang lawan ra ka jingtua khandau hakikat tu kane kijaka jong gajala. Kawai na kini ka jingtua khandau ka deha sonapadi hakabaka khandau kalatwa hajan ka tunnel bat haduk menta ka jingpen khut ya ka surok kadang ya chakmat. Ki pulit jongka Lumshnong Police Station lembat ki pulit Umkyang kila shimkhya ban penyat bat don haka surok National Highway bat penyat ya ki kali bat pet perman ya kayat kayeng jong ki kali bat ki brio. Ada.